Ki bahaïing jong ki heprit shipara kiba la suba shah pynïap ha la u jong u kpa ha ka dong Nonglum jong ka shnong Nongrah ki la ong ba lada u la leh ïa katei ka kam bymman u dei ban ïoh ka saja kaba tyngeh. U kñi jong kitei ki shipara uBah S Kharbuki u la kyntu ïa ki bor ka aiñ ban pynstet ïa ka jingtohkit bad kum ka ïing kan ïai bud dien ban ïoh ïa ka jingbishar kaba hok na ka bynta ki por sakur jong u. Ka ngin kat ka jingïashong mynta ïa ngi ha ïing ha sem baroh, naduh ki minah ki misan, ki bahaïing basem, ki kur ki kha ki man hi. Te ngi hi na ka liang ka ïing te ngi pyrkhat beit ba da kumno kumno ruh ba ka aiñ hi ne ka bor jong ka aiñ hi, ngi kwah beit ba long ban leh beit kaei ka kam kaba ngi thrang na ïing na sem ba da kumno kumno ïa utu u briew u dei ban ïoh beit ka jingpynsaja kaba long kaba kumba la duh ine i khyllung long kwah beit kumta hi ba un ïoh beit ka saja kaba kut keiñ. Ngim kwah ba un shu lait noh shiteng por ba kan don ka jingma ïa kiba bun naduh ki ïing ka sem ne ki ha ki para shnong para thaw ne ban jia biang shawei shawei sha ar lang, ngim kwah shuh ban long kum kane keiñ. Kawei pat ka bahaïing kaba dei shi bakha bad ka kmie jong kine ki heprit ka la ong ba chin lada ki pulit ki shim khia naduh ka miet ba ki jah, lehse kan ym poi haduh une u pud. Ka la kynthoh ruh ïa ka jinglong shah shiliang ki bor pulit ha kaba ïadei bad ki jingjia kiba jia ha ki longïing baduk basuk. Ba dei lyngba ka jingbym shim khia jong ki pulit keiñ jong kata ka Rynjah Police Station ka jia haduh katne. Te lada dei shisha ba ki shim khia te kan ym jia keiñ haduh katne. Te peit haduh mynta ruh kine ki pulit ngim pat ïohi ba kin wan mih ha ïing. Ngi hap leit lade ma ngi. Te ngim kwah keiñ ba nangne shakhmat kan jia kumne, khamtam ïa ngi u duk u suk. Nga ïohi ba kine ki pulit ki long kumba kim i shim khia te. Ki long kheiñ sting bha. Manda dei ïa ki heh ki haiñ ki riewspah te nga tharai kata ki la shim action bha. Kata keiñ kawei ka dei ka jingangnud jong ngi ba ngim kwah mo ban shah ñion beiñ ïa ngi u rit u ria u duk, kata keiñ kawei.